Ki Noelam jongka Bharat Janata Party nek sngik relej ban ujor dak FIR persya ya kan Nongelam jong ka Trinamool Congress ka badairu ka MP ka Mau Moitra hasadar police station habede ke jingkeno bakentho persya ya Union Minister Ahmed Shah. Ini ke FIR ngila ada file mentah bat kila piang hang niru pat kila receipt te ke jing temu jong ka BJP ban le ikini kalong no ba hakano ka political party kumbaong no ngier yang la kajong ka nongrim ban ya tai ban ya tei la kajong ka nongrim rei apa fipej pa dia kani ka jingle jong ka congress kalong bakalak ta hadu kalong yeng kalong sem kalakta kalapan iya kata kajing dua no jong ka buram ban ya buram mar kaliang kamtam ya Rahul Gandhi ubade nong yalam uba khmat e jong ka congress party ubadang dai ban buram kadia prime minister ubalalong ubala khamtam ya ka kerta jong andrei dakiktian klamakor dakiktian kiba pendon kam kiba ban sngap ru las mole rantingi nakaliang ka BJP party apo Meghalaya nakastia di bro ka wei bat kumju bat kinong kitkam gi persya jor ya kane gi kondam ya kane